Bah Titus Darwell Chyne, u MDC ka Sohra, uba bat ruh ïa ka kam kum u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ka 12 tarik u Kyllalyngkot 2023, u la leit ban plie bun tylli ki jingtreikam kiba la mang tyngka na ka Council ha ka shnong Kongthong, kiba dei na ka bynta ki samla bad ka shnong. Ka shnong Kongthong ha kane ka sngi ka la sakhi ïa ka jingplie ïa ki solar light, ïa ka khyrdop ban rung sha katei ka shnong kaba la shna ha ka dur jong ka khilon, ka Community Hall Kongthong Youth Club, ka building bad office treikam jong ka Nongneng Sports and Cultural Club, ka lynti ïaid kjat narjan ka Kongthong Upper Primary School sha Mawkalam, ka jaka pynlang um bad kiwei kiwei. La ïadon lang ban synran ïa u CEM da ki nongïalam shnong, ki nongkitkam jong ki club bapher bapher, ki samla, ki nongshong shnong bad kiwei kiwei pat. U Bah Titus Darwell Chyne haba kren ha kane ka sngi u la ong ba ka long kaba sngewtynnat ban ïohi ba ïa ki kam la pyndep lut haba khuid haba shai. Ngan khap ïa une u ribbon kum ka dak jong ka jingplie ïa kane ka ïing kaba ngi la shna na ka MDC scheme. Hooid, ha ka jingshisha ngi la buh ïa ka tarik ban plie, hynrei na ki daw bym lah kiar ngi la pynsangeh noh. Hynrei ngi sngewkmen ba mynta ka sngi pat ngi la lah ban pynurlong ïa kane ka ïing jong ka Nongneng Sport and Cultural Club. Ngan khap ïa une u ribbon kum ka dak jong ka jingplie mynta ka sngi ïa kane ka ïing jong ka Kongthong Youth Club. To, kane ka por ngan khap ïa une u ribbon ba ïadei pat bad kane ka footpath ïa kaba nga la ai na ka MDC scheme ka jong nga. To. Lai. Wei, ar, lai. Na ka liang ka jong nga kum MDC, nga la ïoh ban ai ïa kine ki scheme na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kine ki club, ki kynhun bad kumjuh ruh jong ka shnong. Bad kum u MDC ruh phi dei ban sngewthuh ba kam da dei eh ïa nga ha ka jingshisha. Kumba nga ju ong, lada kylla Khasi MDC, ngi ong Korbari. U Korbar Riti, ym dei Korbari. MLA ka mut Korbar Ri, MDC ngi ong Korbar Riti. MDC u peit ïa kaei? Peit ïa ka synshar ka khadar ha ki shnong ki thaw. Peit ïa ki riti ki dustur. Peit ïa ka khyndew ka shyiap, ba ki hima kin shong suk kin shong saiñ, ba kumta ter ter. Hynrei ha ka jingshisha kaba ïadei bad ka roi ka par bad ka development hi, ka dei ka sorkar lyngba u MLA ba dei ban wanrah ïa ka real development, ka roi ka par. Hynrei don bok ba kum u MDC lane kum ka District Council ngi ïoh ïa kane ka mang tyngka kaba kyrpang kaba la ai sha ka District Council, ïa kaba ngi ïoh ban pyntreikam lyngba jong ngi ki MDC. Nga ïoh lad ban leh ïa kine kiei kiei baroh. Te ngi sngewkmen ba mynta ka sngi ngi la ïoh ban wan plie ïa kine. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa kine ki club, ïa ki nongshong shnong, ïa ka shnong, kiba la lah ban pyndep ïa kine ki kam baroh. Ym don kawei ruh ka kam kaban jah rngai. Mo? Baroh ki kam ngi leh, kumba ong Bah Rothel, ngi leh haba shit haba shai. Kam don kano kano ka jingïaleh sop sop. Kam don kano kano ka jingïabam sop sop. Hynrei ngi leh haba shit haba shai. Bad nga kwah ruh ban pynshai ïa phi ki paidbah khyndiat. Haba nga ïoh ïa kane ka kabu namar ba kin sa don hadien jong nga kiban sa wan ban pynsngewthuh bakla ïa phi. Namar nga la ju ïohsngew ïa kane barabor. U MDC u wan ai ïa phi ka ïing. Top um, wan ai kane ka street light. Phin ïoh jingmyntoi ïa u? Phi pat ka ïing donkam ka tin, Donkam ka ïing ban pynbha, hato u MDC u ai kata? Phi kwah pisa u MDC u ai? Don kiban sa wan pynsngewthuh bakla ïa kata. Hooid, na ka liang ka jong nga ngam lah ban ai shimet. Namar ngam don ïa kata ka skim kum u MDC ban ai shimet. Hynrei wat la katta ruh, ha ka jinglong MDC ka jong nga, nga la ïoh ban ai wat shimet ruh. Ki don kiba donkam shimet, na ka liang ka jong nga nga la pyrshang ban ïarap. Hynrei kiba bun lehse ngan ym lah. Hynrei kane kaba nga ai pat na ka bynta ka jingdonkam jong ka club, jingdonkam jong ka shnong, ka donkam jong kine ki kynhun kiba pher bapher, ka dei hi ka jingmyntoi jong phi u paidbah. Lada nga ai ïa ka skul, ka dei ka jingmyntoi jong phi u paidbah. U sordar naei un ïoh ban shna top? Lada u kwah ban shna top um, ban pynbiang ïa ka um bam um dih ha shnong, lada um ai man na ki nongmihkhmat, u hap ban khrong na phi ki paidbah. Lada hap ai tulop ïa ki nonghikai ha skul, lada ym ïoh na ki nongmihkhmat, hap khrong na phi paidbah. Lada kwah ban thied kine ki street light hapoh shnong, lada ym ïoh da ka skim na ki nongmihkhmat, yn hap khrong na phi ki paidbah. Ka club lada ka kwah ban shna ïa kane ka ïing, lada ym ïoh da ka skim na ngi ki nongmihkhmat, ki hap ban ïa synñiang para ma ki ban shna ïa kane ka club. Te hato kata kam ktah ïa ka pla jong phi ki paidbah? Kam ktah ïa ka jingïoh jingkot jong phi ki paidbah? Ta ka daw paidbah, sngewbha sngewthuh bha ïa kane ka bynta. Wat shah ïalam bakla. Don kiba ong ïa nga, balei phi leit ai ha kato ka shnong 5 lak? Balei ym shu ïasam ïa kato ka pisa mar mar 5000? Hynrei ym sngewthuh. Haba ngi ai ïa ka jingdonkam jong ka shnong, ka mut ka jingdonkam ka long kaba bun. Ka shnong ka hap ban trei na ka bynta ka roi ka par jong phi paidbah. Ta ka daw mynta bun ki shnong kiba ud, ki rangbah shnong kiba ud namar ba kim ïoh ei ei. Mo? Kim ïoh jingïarap. Te hynrei na ka liang ka jong nga, haba nga don ïa kane ka skim, nga ai na ka bynta jong ka shnong, ai na ka bynta ki club, khnang ba kan long ka jingmyntoi ha kiba bun ki liang. Te nga kwah ban shu ïathuh ïa phi hangne, katba nga dang shong mynta ha kane ka jinglong MDC ka jong nga. Haba nga kheiñ total ïa ka skim baroh kaba nga la ai haduh kane ka sngi kaba nga wan plie ïa kine ki skim bapher bapher, ka la poi 30 lak 50 hajar. 30 lak 50 hajar. Sa bishar ma phi paidbah. Nga la ai ïa ka Nongneng Sport Cultural Club kumba 4 lak. Nga shu kheiñ antad namar ki don kiba rim. Ïa ka Kongthong Youth Club ba kan shna ïa kane ka ïing 5 lak. Ïa ka welcome gate jong kane ka society 5 lak. Ki street light ki shongdor kumba 6 lak. Ka top um kawei kaba la shna ka dei 2 lak. Ka footpath ka dei 2 lak. Ka don ka pait um light kaba line kaba 2 lak shiteng. Ka jingpynheh biang ïa ka ïing dorbar 3 lak. Bad kaba shna ïa ka tyllong um 1 lak. Bad haba nga kheiñ ïa kine baroh ki long 30 lak 50 hajar. Nga ïa lade ruh ngam sngewthuh kumno ka leit mih katta katta. Ta ka daw kaei kaba don ha ka mynsiem ka jong nga ka long ban trei. Hashwa ka jingleit sha Kongthong, u Bah Titos Daruwal Chyne u la plie ruh ïa ka ïing dorbar jong ka shnong Mawthawtieng, ha kaba la pynbit pynbiang ruh ïa ki jaka leit shabar. Ta ka sngi ïa kaban plie ïa kane ka ïing dorbar ka hangne Mawthawtieng ïa kaba nga la ai na ka skim MDC ka jong nga. Te nga ai khublei ïa baroh kiba la ïadon bynta ha kaban pyndep ïa kane, te ngan khap ïa une u ribbon bad ngan plie ïa kane ka pyrda kum ka dak ka jingplie ïa kane ka ïing dorbar. Sir.